Schubor na kaslem jong unongsan hima. Kipulit ke East Khasi Hills kila kintui ki patba makin kiar ban lech sa kathan maungam bara ki wei pat ki benta jong kasar shlong ka khan reuterik ukulaling kot arjar arpusaw namar ka jingwan jong ka presiden gari India ka Draupadi Murmu. Au kruwa khubor USP ke East Khasi Hills uba Sylvester Nong Tenger ulaong baha ka khan reuterik ukulaling kot ka presiden kan wan haslong pada kejo kopor kan le jingoru ya ka lau kentang ka badan hamau plang. Namar kata ha ketika sngi kan don ke jing thut bat ke jing dheng kali hagi babon ki jaka bat haki lenti baka presiden ka dai ban yai. Ura pentip ru bakan don ke jing pensange ya ki kali habaro ki lat lai po minute shwa ka jingwan jong ka presiden ha ka khan reuterik ukala lingkot. Henry an ailat tang ya ki kali kit nong pang bakin yai.